Kohan men ko para ha u try Jesus Christ menta kesni ha kano ko no ka por ka ba philai por ngakar pa de phi ba phin le che ying ba phin pule ya ka jing pule ka ba nangkong ka ba ngila pule ha ka ne kamas ka ba khoj ka ba ngisem na ka kitab jong u Jeremiah kalanong ka ba khat nyeu de khot san hadu shipo ka kitab Jeremiah kalanong bakat nyeu dekat san hadu shipo ladangi pule ya kane ka jing pule kadon ka ju kathim lane ka ba khot yang abade piban pusan ha ka jing pule ka banangkong bat kumjuru ha ka gospel kalain ka banangkong ha ka jing pule ka ba ngiyos ngomenta na ka kitab Jeremiah ka ba ong kumne latim yau briu ubashania ha ubriu Latim yau breu ubashania ha ubreu. Nang dapat uba penlong ya kado ka jingklain jong u. Kane kade ka jingkhot jong Jisu yang abadi piru leng baga gospel. Ha ka jingpule ka banangkong kumau menta latim yau breu ubashania ha ubreu. Bad uba penlong ya kado ka jingklain jong u. Kade ka jingkhot yang abadi pi. Man kasngi jong ka jingem jong iban pej ban puson. Hato manga mapi ngim donse kane ka jingshania hala ka jong ka bor kumubreu. Omdei bangashania hakiwei henrei ngashania hakala ka jong ka bor. Ngashania hala ka jong ka spa ka pau ka bangadan. Ngashania hakibreu omdei hoblei. Ngashania ha kane ka perthei. Ha ka jinglong jong kane ka perthei. Ha ka jingsubha jong kane ka perthei. Kane kadai ka jing ong jong kane ka lain ka menengkong bat kum juru ka lain ka baar. Ko hanmen ko para nang dapat nginang yos ngau susu na ka jing pulai ka menengkong ka bong. Lakar ku yau briu u ba shania hautrai. U ba ka jing shania jung u ka dei hautrai. Lada manga ma pingi don ka jing shania hautrai. Lada manga ma pingi IT la de hautrai. Lada mengama pingi im kat kum kajeng im ka bautrai ulah hikai ka bautrai ulah pen I yang abad piling ba kajeng hikai kajeng u leng ba kajeng im ka baula im ngin sayo ya kita kajeng kajeng kerku ha kajeng im jengi ngin sayo ya ka ka bangi don kam ha kajeng im jengi kum kibreu ha kane ka pertai bat ha kajeng im lawe jengi Henry lada ngim don kajeng siania hautrai ngi ai kajeng siania kajeng ha ka bor jonga marwei hakabor jong kane ke perthei hakabor jong ka jingdon ke jing em ke jonga ne ka jing sngu baha ke jong perthei ngan sa sha penrem na marturai hidala dewang la tim yo breu uba shania hau breu bat uba shania waiti halaka jong ka jing sngu baha jong ka do habangi pej ha ka jing ka gospel ru ka de ka jui ka tim ka bangila ban yo I kumbangila yo ngeu ha ka kitab jung Jeremiah kalau dong bakat nyeu ngi yo I hang ne don arngut ki breu ka jing pole banengkong ru arngut ki jaj breu wei basania haladi basania ha ka ne ka perthei basania ka jing don ka jing em ka jungu wei pat basania hautrai Aga gospel rungila bani I arngot ki breu na arngot ki jinglong. Ubreu boruspa ubashania halaka spa ka peu. Habau ne ubreu boruspa ushania halaka spa ka peu. U IT yelade med badmansem haka spa ka peu ka baudan. Ukled no ya ki wei. Umla ban yo I ke jingdon kam ke jungwei. Ban yo I ja ayu yaw ne ubreu boruspa habakot ke jingem ke jungu. Yo I shisha uyo ya ka jing tim ha kading bom jelep ha kadujok ha kan nurok ke bangi ok Henry ha bangi ipat yau briu baduk u Lazarus ka kerteng rulai u Lazarus done ha ka jing em ga jungu u shania tang hautrai namarba u hab ban ab ya ka ga baki we ki ai Une udan ka jing shania haki wei haki breu ki babaha haki breu ki balai isneyu udan ka jing shania tang nautrai ngan bam ngan yo ngan em kat ka bautrai yu ayenga ka bamadu IT lud yala di hautrai
Wai tilut yaladi tang ha kajing ik kajung utrai tang ha kajing ri kajing sumar kajung utrai baca ayu ha bakot jong kajing em kajung uyo ya kajing suk beneng uyo ya kajing tengen uyo ya ke ke bau don kam ha bakajing em kajung kala wain lakut nakane ke perthai ko hanmen ko para ngi ha ban pej ban khmi yaladi ngim dai ban long kumuneu baruspa kaba haga gospel ka kren mat kumjuru haga jingpule ka banengkong ka bang yosngeu ngim dei bandon kata ka jing syania haladi ban ngim dei bandon kata ka jing khwan ladi kumba khwan ladi uneu bro brospa ngiyo i ka jing khwan kaba uneu breu udon haladi haba ulapoi haka ding bom jelep ne haka nurok ngiyo i ba uneu bro brospa udang kuwa ba ulasros un lej ai ka she drop ne she jau hau hadu ba udan hadin apa ding dujok udan ka jingkwan ladi udan kata ka jingkwa tang haladi yo i ya ka jingdon kam jong ki wei hak perthai rukum jo wat hadin balapoi hanu rok rukum jo udang don kane ka jingkwan ladi udang don kata ka jingsyania tang halaka jong ka bor tang halaka jong ka jingdon ka jing em ka jungu ko hanmen ko para kanai kade ka jingkhot ka jung turai yanga bade phi menta kasngi bat kum juru haman kasngi jong ka jing em ka jungi ngim dei bandon ka jing syania ha ka jing em la jong ngim dei bandon ka jing syania ha ka perthei la ne ka jing subha ka jing don ka jing em ka jungi kanai ka bangila banya i ha kanai ka juk ka jungi menchua ka ri khasi jungi ngitip khamtame mangi ki tribal mo ngi don kata ka jing yalong ka wei bat ki para brewjingi om day tang si jing sisem om day tang si snong hanre baro abangi kandulang habangi ngi don kata ka jing yalong ka we ngi don kata ka jing su ka we ngi don kata ka jing kloi ban yarab ya ki we ngim don kata ka jing khwan lade ngim don kata ka jing perkhat tang na ka benta lade kumbang ilong menta ngi don kata ka jing ilong ka we ha baro keliang hanre kadang mi gisni kane ka jing yalong ka we ga jingi kane ka jing kloi jingi ban kener ki ban yarab ya ki we kala duno dari mata kedang ngila bani i menta hapori khasi jungi ladon kinong krong ladon ki breu ki kimi ki khon ki jungi ki bahing sem jungi ki balalai bo yala ki jong ki mei pa ha bakila temen ha ki ying sa temen old age home ke bangi ong ladon kum kita ladon ki khon ki banaying sem la klet no la kantai no yai mei pa ha bakila temen la phasa no shawe ki don kum kita ngila yi babon ki konsuet ki la lai bu no hajaka sa konsuet Hanrai menchua om don kumta kum kine om don om jia hari khasi jungi hakane ka than ga jungi haba ki khon kim don chu i mei pa ki ba haying hasem ki uri ki sumare ki pet ki khme ki pendap ki penbiang ki Hanrai menta baro kine kila jano napo kari khasi jongi kalong ke basnusi ko hanmen ko para den mata kadau menta kasngi kadai kasngi yo le se ka bau trai u khot yang apa de pi bangin pet ngin khmi ya kane ka jinglong jongi bangide ban pendon biang ngide ban wan ra biang ya kata ka jingkloi jongi ban krishan ya ki we ban ya rap ya ki we ban ri ya ki we om dei tang ka jingkhwan la de om dei tang bangasania tang ha ka bor ka jonga ko hanmen ko para to ken ha kane kasngi ngin ya duwai to ken ha kane kasngi ngin kerpa dio trai bon krishan ngi un ai bor ngi bangim dei ban shania tang ha kajing don kajing em kajungi hanre ngi shania hautrai kajing shania kajungi hautrai kalai kaya lam yang abade pi bangin don kata kaman sim ban ya rap ya kiwe kadan kaman sim yang iwe pai we ban ya long kawe bat kiwe ki breu token ngini du wajar jar ha kadan kajungi ha kan klemat haswa bangin wanra ya gijing terwa gijungi halor keduan kedupat kejungu belai